Ki Nongkren I ki jongi narui pastor bawan ban ai ka khubor ktin blai bagi temen besan jongi ki longkme ki longkpa ki parlok samla ki heb ki baret ngi ai khu blai pi baro aka kerteng ka bakordor tam ka jong trai badu nongpen jongi Jesus Christ kini ki heb ki baret jayu matagas ngi Jisu lami pat hoi mentah kesngi ke digesngi jong ke jingbi pat ke jong Jisu bat ngi ai khu blai kerpang epi haga ni kesngi Easter kesngi jong ke jingbi pat jong trai bat unong pen jongi na ke jing tep ngi ai khu blai ru epi ki para bangeit beej bat ki parlok ki ba khmi bat ki bayo sngo link ba ka YouTube channel jong ke Balang to ai begini ke Jingiaseng kan long ke jing kyrkhu ke ba krau na ke benta jongi ke program kalong kumni Nongyalam Reverend Lindans Im, Nongyalam Jingruai, Iwei ni the khot committee Balang, Mr. Emlim Ngap, organist Mr. Dameshwa Lalu, Nong Pulis Dang Baduai, Iwei pat I khot committee Balang, Mr. HB Pasa, ngin sayo ka choir naga Jingiaseng kana joka Balang, bat ngin lum jing aingo, bat inong duai long itemen besan jongi, temen besan AS Lingdo, bat ngin sayo asngoy ko khubor na pastor jongi, pro pastor Synroplang Mukhim. U Blei Un kyrkhu kini ka jing syakri ke jungi U ini pendama ke jing duai. Au blai bok pau jungi bahabeneng iwan kini ka yeng ka bakentang khui ke jong me hagini ka sngi Easter ka bangi rakhi ka jing mi pat ke jong Jisu na ka jing tep. Ubala job e ka jing yap ubala job ya ka pop ubala job yu soitan. Baru ai lamengi kata ka jing job na ka borba bakrau ke jong U. Tu kyrkhu ingi ko try kan rat agini ka Jingiaseng baki eki bangingin pendep kin long ka bura me bat kin long ka jing taymen simingi shimti ko try kan rat eki benta baro jong jing syakri ke jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jesus Christ ngi duai amen ngini ruai ka jing ruai ka ba praposan mo gini ki hab ki ber ruai da ka jing kemen mo ruai jam nomor ba de ka sngi jong jing kemen ka jing mi padu Jisu bar hadien kani ka jing ruai kumbala pensengau ang kerpa di Mr. HB Pasa ba in yalam haga jing puli na kakhtien ke jong blai bat ke jing duai. Lami Jesus Christ menta haleluya. Kasngi jing job turisa haleluya. Haga ding pna ulasha haleluya. Jing rem jongi bansius pa haleluya. Ka jing ruai ka ba praposan. Jesus Christ menta hallelujah kasngi jing job turisa hallelujah hakading na ulasha hallelujah jing ren jong ni ban sius pa hallelujah jing ya ro dungin ya ruai hallelujah ya usim u Christ u try hallelujah u balasha yap cha jong hallelujah ban pen em yang i nong ko hallelujah i jing shi dong ulasha hallelujah ya ki pok chong i upa hallelujah hapning menta u
Yuki angel kingo sim Hallelujah Ya U Blei Un rong ngirwai Hallelujah Ki Jingiaseng Bon Dieu good Hallelujah Di pat neng ya ro ya u Hallelujah Ba un bat ben sim ba ku Hallelujah Aswa ngel jing duai man pulih kap tu kan dei kentien ki bedai wat kan dei ki bela an syam naka gospel jong lukas kelonong ka ba arsau ka khot ka ban kong ter ke kentien ki ba ong kum ni te ha ka singi ni kong katayo haba la shai barngon ki lele shakata ka jing tap la ra ki jing ubi bat ki la ba ki la pan khare bat ki la syam ba la pan telun yong ma na kata ka jing tap haba ki la pasut chapa ba kim shim la syam ya ka mat ujisu uba utrai bat la ja haba ki dang khuslai hapadeng hachapang gani hakami ru arngut kinong kirang ba kila yang hajan jongki bat lagi jan kup ba pharnai le ba te kat ba kidang kila syap te bat kila pendam ya ki khmat saka khando kila ong te balai piwat ya wa im hapadeng ki bayang dan hang ni handai ulami pan to kan ma kumno lo ong hapi man ba udang dan hagalilaya uda ong bakadei ban ai no yo khon ubriu hagakti ki briu bapap ban sa na phna bat ban penmi pat ban penmi pat hakasni ka balai kumta ile kan ma ya kan tien ki jong te haba ki le phai pat shakata ka jing tap nakata ka jing tap ki le ya thu ya ki ni ki ek baro sha ki khatwai ngot bat kita ki wei pat baro ki long kamari kanong Magdala ka Yona kamari ka kami jok bat ki wei pat ki kentai ki badan lam bat ki laya thu yakini ki ek ru ha kita ki apostol Henry kini ki kentien ki long kum ki jingkan kai mat bakim ngai ki Henry Petros la yang joy bat la phat sakata ka jinta bat abolodem pan jungo ulai I ya kata ka janlinan ka bani balabu karpang bat bahla leitna salaye da ka jing solengo saphang kata ka jingjia tu Blei Un kyrkhu ya kini jing pule nginyale lang ka Blei ha ka jing duai Blei pa jing wa baneng kumne patra jisu wan ban dem sajat jem ban yoro ban penon burom tang yemehi kum meladon kat ban ngina du dang step du nang kem step atai ngelayo atai ban rei ki kam jing tai ki jing bat bah kan ka poru atai ban kiu sekiyeng ka jong me atai ka ban yo ban ya rwai yes snap ikakti ya ka jing sok ting ka jong bat kham tam atai ya ka khubor ka me man ai bat hakan ka por atai ka long ka singi ka bangi kan mau ya ka jing wan ma ka jing mi pat ka jong me ta jisu de ta ka jing mi pat ka jong me au Blei bala ai ngi ka ka jing kan ka krau om tang ngi rai ki pai reu ngai jong ka perthai baro situlup ka perthai bat atai ba mem chim ne no ru atai mala ka jing mi pat ka jong me ka long kum ka jing sai ka bala weng no e ki jing ka dum ha ki donot ki jing mot jing perkhat ki jong bat ha ki jing ya lanti ki jong ha ni ki sngi ki snam ka bala lai no mem chim le no atai ngi mala don kat mala atai mala job ya ki jing mala job ya ka pop mala job ya ki jing yam ban mala job ya ka bor ka jong soitan hoi atai ha ka mala yam bala tep eme ha ka sing bat la tep eme bat ha ka sing ka bala mala mi pat atai kumne atai ngi yo manya sekri lang kumne ban kan mau e ya ka jing wan jong me atai bat to ai ba
kejingai kejungi mat kejing pla kejungi kan long kanum long le no ai atai haba me mi pan mi atai ka tin kejung me kalong ba ka me ka tin kejung me kalai thu ingi ba me mi pan bat kan long yangi mangin pla sikiwei pan makan long ro atai kejing ka kasaki haki wei pat ki mampat tip nei itu eme to ai ba kejing mi pat kejung me yangi ki bangai ba mana ia me nginyo atai kata kejing job ke krau bat ke krau tam atai jisu hai akan ke por atai ngara dua man don kat ru don naki bapan basitom ki bamla manuan akan ke por atai ki badan hap dang imet ke banyoin ki badan hap dang kejing tiap pang jong ki laki don haki yeng ki hospital men ri masumar ki kinyo ki bantalang leng ba kini kijing yo so ki leng ba kini kijing pensawa hai kam tam atai man don kat ru ki doktor kinas kinong sumar ba fer akum kani kapal man ai ki kijing start kijing sampang bat kila ban so thu baki kilong tang ki apiar ki jong men kijing pen khia kawan tang na me hi bat kijing jam snam jong me man ai ba kijing ko jing khia yi ba pang ba sitam man kyrkhu ka doi ki di man kyrkhu ki kijing sumar ki jong ki baro man don karu atai ya ki to ki bri wala ja no na ka ying jong me ki la klet no kum hakum kani kapor ki don ha jaka ka bom me dei atai na itu keren pasio mo me ha ki don no ki ha ki ya la ti ki ha ni no ki bentar ki don ni da dua ata ba hakum kani ka sing ki yo sngo atai balan don mano ba keren ha ki tenang skor ba jam sem ki jong ki kyrkhu atai ka balang hi barok ko na do pastor teman wasan ki khot kam ti balang ki long ko melang pa men para ki khon samlai bolong ko ka balang haduk heb bere bolong persarak ti kyrkhu ru kham tam atai ya i nong sarai ke balang ki badan hap dang jing bom sai bom klan hoi don hap dang i ban hap ali ban sa sumar kat to kan ni hoi men om enoi men rima sumar men don kat ki kesem ki men don kat atai i ki baro ki jing sumar kan long atai ke jing lam lanti ki jong me to don kat pastor ru hasih phang por bilawan aman li sampai in le sampai kubur sikiwei pat ki balang inget skamata ka kubur ki jing pentim kan yo ka jaka ha ki donut ki basngap bat basa skor ka hoi kyrkhu atai ka ni ki por haba sa si phang por ni yo sngawi ki jing rwa jung ni kana lengba ki ni ki jing rwa kan long ka sibanta ka kubur ka banya dei biang ba ha ka ni ka ha nabanta ka jing mi pat ka jong mi ta jisu hoi wat enoi ki ab ki nang sakri me lengba ki jing rwa ba ka jing bikin la asap bikin long kisaki ki jong me ki jing em ki jong ki ka mala sing nama ba la long ta to hi kai ki na do ki nang re ba khnang ba kin lang ba kin om kan ta kin om kan ran dien ba kin om kin mau atai ngi ki hi kai ba ro kyrkhu ro atai sa si phang por ngi yo snow sei ka khubar ko me mala lam me pastor ban yo ban sami ko kubar atai ni ka jaka ka jingi melawan lam i men don ka ba i men ai kamet ka ko kya bat kham tam atai ka kubar ba mi nak sentur jingi kan long atai ka jing persat men sim ka jong me ho kim ni ka ba ngap bat sa skor kan son sharp ki don bat kan long ro atai ka kubar ka bangila ban sam skiwei pat ki ba pat tip ni itu e me to ka ku atai ki barok bangin yo ban pendap hak nak si wat eno atai ni bu di ki program hak nak si na do dan ni klimat hado ko wai no ai ba ki barok ban pendap kin long dak burom ka jong me hi so au blei ki jing kerpan ma pikir kang ba bun menuju sosi me malak por ngapan ngang mu ngadem ngakerpan hak kerteng jong Yesus Kristus menta bat halakarta amen. Ngi penpau ka jing songo ye i Mr. HB Pasad khot committee balang i balai lam ka jing pule na ka khtian ka jong blei ba ka jing duai to blei nang kyrkhu ye phi ba ka jing shakri ka jong phi ye ka kam ka jong o ha ka ni ka por pat ha ka jing shakri ka jing U Blei ngi yo sngo no ka jing ruai karpang na ka choir jong ka jingiaseng na ti ma phi ki hap ki barit philai pen kre bhai la de philai ye riam itanat bhaman ta ka sngi ti ruai so tanat rumo na ka benta ka buram ka jong blei bat nginget bakan long ka jing kyrkhu ka bakraw na ka benta jongi hadien ka ni ka jing ruai karpang na ka choir jong ka jingiaseng na in sayo ban lum noi ki jing ai ngo bat iban duai ki jing ai ngo i temen besan jongi temen besan AS lingdo bat hadin ka tapat ngin sayo ya ka jing pen bena
phai blei tuai blei buk pa ji ba baneng I wan banai ngu eme cha bi ne ko por kan ka si ko ba ko dor ta kan dar la ai ni ta kan dar kum ki bangeit cha bi ni yo ban kio ki yeng bu khu kan tang cho mi ho ta kan dar yo ba ta kan dar ba sakri ro ye me ta kan dar lamba kan ti jing ai ki jong ni isnei ta kan dar man khu kan tang ye ki Mungkin long bobet atai kenda nam taka kam ku jomi. Kyrkhu yang iwe pi we baro lano ne kapor. Ai bukan long sisa. Kijing kyrkhu mian blei ku jomi kijing jengi kam tam hakikam kijam kijai kta jomi trabi. Nyai ngo trabi ne kapor ngun yo ban skap ya ktien ku jomi. Lembai pastor belawan khang ne kapor atai kenda. Man sam ya ktien ku jomi kum de si ku bakrau atai kenda. Và cũng cái bằng ngày nhiều bà khế bún bùrом như Jimmy Pat cái cho mẹ na cái chuyện nhập bà nó gặp bỏ bà trả bị ít này tại cái nào mình đó nó cái sắc khí cho mẹ chứ cái chuyện bạc cái chuyện gì ba rồi tại cái nào con lòng xì xà nó gặp bỏ ít này cái cho mẹ con khu trả bị mình trả ba rồi và nghìn bên đầm nó gặp bỏ cái lòng xì xà bà đang hôn cái chuyện ít này cái cho mẹ nó bảo cái trường chỉ suy nghĩ bàn Amen. Ngi penpau ke jing sungu epi ki hep ki beret ki balai to ke jing ruai kerpang spang ke jing mi pat ke jong jisu pile pen kreb ha pile ruai bha bat kala long ke jing kyrkhu ko bakrau na ka benta jongi kala long ru ka buram na ka benta jong blei mo te hadien ba pile ruai bha tinga kerpar pi pin ngap bha na marngin si osngai ko khubo ni pastor jongi bat nganget bakan long ke jing kyrkhu nam ta jong pi hoi ma phiru bat ma phiru ki ba sham hang ne Haganika yang mani ke jongi ni penpau ke jing songo ya ki ashes ki belalum ke jing aingo badi temen besan AS Lingdo bala pengentang iki kumjo temen besan secretary temen besan Aibor lang one sweat naga benta ke jing bo bait borenti bat naga benta ke jing penbena ti shwa bangan IT ko por si pastor ngai I ngai rung ngai wan shaganika Jingiaseng ke jongi mdei tang naga Balang Mawroh ke jongi reiki para bangeit kiwei pat ki balang ngi periang sobhai phi bat ngi dap na jing kemen ya ke jing dorkat ke jong phi ke ni sngi bat na ko wei ka por shi kentien na mardon ki bam so thuk tien khasiru. There are some of you who have come to this worship service. You also came for the Good Friday service. We welcome you and we pray that this will be a time of blessing for you in serving the Lord. Tia ke ni ka por ngan peni tho na pastor jongi pe chini ni di pro pastor Synroplang Mukhim ide nang te na ka snong maupat bat idei ru pastor jong ka Balang Maupat bat Ibadan ru haka district Maupat ti pastor di lawan rengkat bat ibei parlok ibalong I riurangba nang te na ka Balang Maupat ngi pediang subhai phiru kumjo bat I pastor idon ko khubo na ka benta jong phi bat na ka benta jong ilang baro bat ngangit ke ga bi pastor idon ban kren kan long ka jing kyrkhu te ka ni ko por ngi ne pen kre gi do not ki jongi ngi ne ruai lang ka jing ruai ka ba prapunyo para din kini ke jing ruai nga kerpa di pastor ba in sngewbha ban sashim yala ka jong ka benta kamla ka jing tep dum ban khom yu trai lalat nu mau blatap ka sngi balai jing tep bayong badum kamla ban khom ki khon kin yeng hadur ublei shatei lahun ka jing ruai ka ba prapunyo La ka jing tep dum ban kom yu dry la la nu mau la ta ka si ba lai jing tep ba yong ba dum kam la ban kom ki kon Ken yeng hadur ublei shatei lahon ban ika jing yap yong salong sapau ngan kwe yu hapa day ban
bôi kên màu tang y ta cam u trai kas nghe ba lai bu lê ngã cơ men ba ngàn mê cha lê ngàn về I pastor i bailam mi ni ka Jingiaseng li ba jong ka step ki nong sharai ki blong ki temen basan ye pi ki the khot committee balang ki long pa ki long kmi ki khon samla bat ki hap ki baret nga ai khu blei Esther ye pi baro ha ga garteng bat thiang bat ka brambor tam ga jong trai bat unong pen em jongi u Jesu Christ ngapen pau ga jing khu blei nam da jong ka balang ga bala ken ma we nga u shakri borit jong blei ban pen yo ban talem yanga leng ba jong kanika snam ka benta ha kanika singi Esther ha ga ban sam ya ko khobor ga tien ga jong blei ha preng jong pi kom bu pai lang jong blei to blei nong kar khui pi kom ka balang u blei unang kershan bor u blei unang the ya ga bor ga jong ha preng jong pi kom ki kon ki bi e ba pinang la ban shakri u blei wat ha preng ka por ka ba u shaitan ba u baman u ile ye ki ye ki sem ke jungi ba ga jing ga ba shimat ke jungi namar bangi bot bat namar bangi mani yo try jungi u Jesu Christ aba kat bang dang song hagani ke jaga song na pedeng jungi kena kat ba ke dang ruai kalau sengap baik ketin jongki kalau syok ye ke jingmut diberkhan ika mensim ke jonga bat habang lepek ye ki ba dia pi ke ni hap ke baret ngai i ha pi ke jing loi loi ngai i ke jing khot ngai i ba pi ye pu sam ki ngai i ba pi kemen ngai ke dur khamat ke bi tenat ke jong pi henre habang perkhat pat ya kelasai ya kelasisi ngai i ya kawai pat kadur ya pi ki hap ke baret namar bangi em bat namar bangi em ha pen kapor ka ba kum ki kimi ki pa ki berat gaji kli namra juki kon ki ba ombaro lani man kapor pipu samlaki henre haba ki si ki ya haba pitre pilai kita pilai si kam ki jam ke jong pi kadon gajing pangamen sim kadon kajing sus ir kadon kajing sngo sanut ya ki khon ki bi ki jong pi habi ki like pat se ki school kajing puli ke jong ki bagata gade kajing long bagajing man juga perthei ka bamenta ka khubor ka bala pen shong ling ka por kum ka jing slok ling ba jong ni mat ka long ya ka bala pen shong no rem na ka gospel ka jong u Marcos kalau nong nak berkat riu, kada khot nak ber riu. Dia syua bengnya sekemat tungin pendem ha boleh jing doi, tungi doi. Au boleh bok pa jingi bab neng. Komne go kenra be ye. Nadu ki beret, hadu ki basan. Ngimi neki yen ki sam ke jingi go kenra. Harangkat ke jing angnot, harangkat ke jing kimilenti. Harkat ke jing kemen ke jengi bingin wan sini ke jing ke bakut ke bekentang ke jeng me bagian yo kan ban syukri me ke blok asngi jaga jing job ka me mala job no kan ya ka bo jaga jing yap ba ka bo jaga jing tep bagian ni kalong asngi kan ka balong ke jing kermen na ka jengi lang baro pat gi wan ru ke jing ke jame ko kan ra be ye ba ka jing kermen ke baskam ba me able kan ra men kur huingi kum ki kon ki bi ke jame ko trai Jesu sim namar katain ka por ka ba kordor pen kentang ngia blei do man sim ma khoi jame pen kentang ngi do anut ke jengi but ai ba kan kenta ba ka por ba gi wan shong long kom ne ban syukri ya me ko khandrat krui na du ki baret adu ke besan ko khandrat angin mat i ke jing ba man sim agi do anut ke men sim ke jengi ablei dorang kat bu syukri jame ban sam ya ka jing slok na ka tin ke jame try ha pen ki khon ki be ke jame try kan rat pen sle yang an da ka bor ka jame
Bagi ke baro kan kebangangan keren kan mi na ka syuntur ka jonga kan long kina blay. Ka bala pensle do mensi ma khu cheme ko khandar bi ye. Ka teng jome Jesus Christ ngadwai. Amen. Toh kumbalong ka gospel ka jong Marcos kalanong ka bakhan riu ka khot na ka ba riu. Pisa ki hap kena pi kemen na wan sini ka jingiseng. Kemen ba? Hadu kata-kata ngaru nga kemen wan sini ka jing ka jong blay. Dan raka wiru ka porem ka bangawan sini ka jong blay ka bang susi. Dan ka por pi susi wan sini mani. Kemen kemen. Mana balawan mene sunrise service mene step. Ang step mene san baji. Di ki bon ba pe. Ani ya bon. Tak kan macam na. Namar bangi kemen ni wan sini ka jing ka jong Blay mah kada khot kalau nong bakhan riu khot ka ben riu ya pembut dia jong amai de khat mah ya pembut baru ke hab ke barat mah kalau gospel of Marcos kalau nong ka bakhan riu kada khot na ka ben riu ya but dan dia jong amah uti ulaong haki wat shep tieng piwat yo jisu ubana Nazaret ya ubalasan arpna ulamipat umdan hangni hakmi kajaka hakaba kilabu yau kamakwa banias keren berpikir berit kalong tang itu ibenta ibu ongkum ni buat biang mah kan ini benta ibu ongkum ni umdan hangni ulamipat umdan hangni manu bukan mau kanangut kam tu kilong kimi ke belai sebelum jingtep akapor menstep hadin jaga sabatan kasi ningkong jaga tayo kanong kam tu kat kum kani ka gospel ka jong Marcos kano arngot kiwei par kanangot kano arngot langat kano kat kum ka gospel jong Marcos dan langat kilong kumi hang ni tiya pun kilong kumi wan Jingiaseng kat kum ka gospel Marcos dan langat kilong kumi ke bala dang step pasal lum jingtep manu kita kam tu manu batiap ka Mary ka nong Magdala ka Mary ka kimi jong Jacob nang ta sakawi kalong kumi manu batiap siwi kentai bas jang do s Dapli kasih SALOME Salomi langut kilong kemi kilai dang step sebelum jingtep dang step kilo jingtep la ong bakini ki langut kilang kemi kila tiet ye ke jing ubi ba kinwan ban pensle yo jisu manu na pedang jong pi balawan si kendi ke jing ke jong blay ling ban ke Jingiaseng ki ba pilata ki jingta ubi manu na pedang jong pi dan mana step balaya mana sawan wan sini la yang yet to is mau bi hasna hab mai sa ubi ni dan mana jong pi dan la si ki bala dan am ke le kam da ban sma ubi kini kilai ngudu ki kintei kilek lakti di ke ubi ati di ke ubi kilek seno kilek selum jingtap dang step perngap lo ong ba kilati ni ke ubi bela kam no ban pensle ya kamat ke jong jisu mana pelang jong pi le dab sum si slet dum peniang kibun ma ke peniang dab sum ban le kam no ban kham su tenat kamet ka pat kam tom liman ta nomor balai jurul air kum ni saka bagi jurul air kasyet la de pim ta peniang kum no ko dur jong pi akarang haja kam semal kum ni le kum no no semal si jo kai yo kani kapat le kani kai niki ngap ke ketir saya sapat pedang lut barok la de pim ta kijing sle hang ni ro kini kilai ko kilong kemi dang step ni ma dang step kila let kum no kila let sakalum jing tap
menu mene na preng jong pi ke wan se ke Jingiaseng sunrise service pi wan bat no mene step mene te kita wan step si seji mene pi wan no marwai meeting lah kiwei pat wan marwai si mene mene step ha dan ki wan marwai kini di bayau long kini ki lain ki long kumi deh dan empat ngatip babun ngi rak ti tak khandat te ngi trend de preng jong yu buru sok yeng balai tieng ang lek kwa to le Jingiaseng tang ba san ba jie long sau si teng late ba jie san duna apa hi mani dang dum ke beneng ang nen dang tieng ang ting na dang tieng kini ki lai ngur ki long kemi klam di dang step pangap ke le kno sha ulum jing tap kham tam le shulum jing tap mono bum tieng ki lum jing tap mono bos tanat mele ka lum jing tap ingat tengah setenat dah lekai ingat apa yang baru kau kejakai lekai ang setenat dulu jingtap dia na preng baru kejakai pengelik sang pengat ingat setenat benlik dulu jingtap pengat mentieng piting mentieng lum jingtap teh dulu jingtap semi tu ke itu bapa dadai makana lum jingtap jong imi khala jong kanaru dadai makalum jong imi khala jong bayi masam la jam kenaru dan begitu jingbuat misikletan si vet ina dien tu dah tak kamu ni baik ting nang tieng bepun ki tieng balai ceno balai sekolom jingtap pingiu nem sungiu nem balai politap ada politap mata dang yak kum dang yak serak lele mas politap ani kan ke skor ayang kum ni kan ke klik suku baladan kena anilah hekat ni kena klik ru ni marba bating tiga no tiga kusut dan ting kita bazan apa alam jingtap ta ma mensyua nang kena teh nang kena mengamsyua tiga dan si parlok tinggi lek saka we gejaka si we gejaka kamdai si senang jungi game dia senang jungi dia sat di senang jungi parlok di ang ni right now yang kan ada lek ning diga surok rong dengan diga surok lenti sinong kham jengah hindia dong lek kham no dap di ko malai stek kham janna lum jing tep dia kepor min miet dia kepor min singi aga bol min miet lek dan sangut na preng kita baro khot ke bajau sudah nanti ngam tip ki yaw nak miaw tang bad miet la tip sino la ya kayak mo tang ban shortcut lek bat ngar la ya lang kam daam dah layak kamta dempak peh lum jitap lagi kli piting tieng ngam tieng ra ngam juting lum jitap ngam juting ksut ngam juting skeleton ni ra nanti on dah layak kamta ski masam peh lum jitap kamna hajaka banyak street kamni se khamat kamni layak kamno lajen tut si layak tak gini ki mau berde kempai si lenti tiang lahir kan dia klik ke sekolah yang nyu yang tuan la tala ni la suba nyu tadi kan ayak nak jingting teba lek ran tu mesti perla tiang sangap ya di lek ran ani jat nak juti jat kami la mana la jentut sini ki mau ke beret kem tu nak sampai si ke surap ikalenti la jentut ke beret tabak menur teh batong ada balik ran mai perla lek ran rai perla batong ada mau menil ong de pimting ra nek ong ada ro lek ran kelek baik ni lek lapoi hajing lapoi sing dah lapoi sing siben lapoi sing siben lapoi hajing ki prok ta lai si la kejang perlok la kejang padan stang email dan stang ipan ki man sang hajing siben email mara tu susar ni mana jana ada pangan kejat ang beli pangkejat ba mana kan nak sendrut mana bon telum jingtap la sendrut bala tiang falat nanti juti ru la labun ba khai la at kon tara ki mau nama balai nama bating nanti tiang tiga ika lub jingtap dikin ni kilangut kilong kemiru loong ba kelek sak lum jingtap nanti kan ngono preng jong pi kan ngono preng jong pi ngam tiap na preng jong pi mensya ka por jing long khna jungi mensya por jing khna mi mensya la pha tu tin tit email ang email kham tam ka por jan miet ta ni mamangi mensya nang kendong ba tu stay dukan ro kham sa tai serum men miet ani men miet ki beriu bayak nanti singkin duna nanti duna tele kamno pa tin tin me ki kon pen tiet penang tin penang si phau tungga nanti tin penang te sabon
ani lek do khomno dem lek do khomno ting rat kan do ga jing ting hapo ta padam lek do pha email lek khomno lek back nade lek khomno mas sempoi na pelawin lo jong la pe lupa ka ti dukan sha ti jingai ba ka dukan ti jingai ba ti mas sempoi tu surok la ready lupa tu job ba ai email ban tim puniang tap pa khom la bat e khomni ka slipar rampang su re hapo ka kejat la sim slipar la bar kti lo jong mas sempoi na tu na phala lo jong rangkat ka iba ang no akar tengok Yesus akar tengok Yesus akar tengok Yesus ya kejing jawab akar tengok Yesus ya kejing jawab mas sampai dukan I'm penyang me kan no I'm penyang si sekonga minta dia mas dia betul penyang mas dukan biang simbiang itu selipar simbiang keti tu penyang ru radi lupa ada hajing apa lupa bikemang lentilnya hajing kat tu mas medijing kerteng rengkat deh kajing ang kentin kerteng Yesus ya kajing hijab poi si jing ani suk mesti bijai nade poi haying suk mesti bijai balai bala poi suk kerteng jeno jeng Yesus tang kapor kam no kapor batieng dong nak kapor kemen bat sana kan mau Yesus deh tang kapor batieng kata ke jeng long yu kajing long kena kajing manusia nade bisa elai dah kemtaคำตำเรียนมีดเอาอีเมย์ไอ้คนกิเลชิมนั่นแต่ก็วิ่งkameraคิดเลยชิมkamera dari kamera bedom mas miนั่นนี่ดับไปเด็กmana tu kamera ruดับไปmau kameraเลยmana amne sudah kum ni alai kum no ha mulai siap ni teng ya katu ke bumut banyor syul lawan kawan si apa itu kandai lain masih sin Namar balai, marbading. Nanti, manusia kapor jangan kena ni, astia bayi, nak kena ni manusia, orang ini klip mek tak kalai, latai si kubi kamera. Nanti, klip mek kalai, menmian. Masa klip mek kalai ni kau tahu, di kamera ni kau kamlong ubal, kamlong ni sif lah, do, di kau kamera hablai hang teh, hani kamlong, adu menyan, mas sampai telek kau tahu, tadi ada keti tadi, nak kendang kau ni. Ayo atau switch. Dalam ayo atau switch mana mas atau switch klak mas mek klak. Nanti lek dia suka kamera, lek suka kamera yang suka kamera minta klak. Jilang kena. Nanti bating. Nanti kini kilangot kilong kami kilai dang step salum jing tap. Dang step kilai salum jing tap. Hamar kami kasih. Naplang jopi menek belawan si sunrise service. Mana jingiseng ha kapor ha bag no syaban mi kasngi pila poi si jingiseng mana sing mani ngara mana ngalai situ siapa ngalai situ siapa mau ke siang nganang terai la si kena tentang san si pungut benar tang san si pungut ori de poi situ dang dum de nganyan mana step kena lai kai tu pala mani mani nganang terai badang de tang kentam kendan la poi si pun ki kena ki buan si jingiseng betul napa balai Kim siap tiang, balai kiwan ban sekriu, Yesus kebelang kasih jangka, jengjab, mana nak pergi jangka pi kita sakit step, mana pergi jangka pi, hagapor bami singi, bagi step, mana nak pergi jangka pi kita sakit singi, mana nak pergi jangka pi kita up hado bandang imai, kena ada pergi school, ada? Daun kersi pak ibaba dan kersi di kongkong pak kersi ibaba di kongkong lekona haduk benda baba kong dari siat ya biriang de kina abis sekendiat ya kong baba tenang ainiat abis sekendiat seminit sekan lete haduk lelap kata kasihkan lalu dulu tang kelain di kebelan ket mana bisa kelain melengket latan baba teman ket kina absya hado dan lagi kena hado datang belengkat dalam hap kenal di luar jeng tiaru tak kau ni baik nanti balai baju itu nanti tak berkira dengan step mana kita kebawan si Jingiaseng Sunday service mana step ru dari balai pangkat tiak itu teh nanti dang lagi tiak dang lagi kelahi belengkat di sini mana nanti kita kebawan mana si Sunday service kira lagi ya kajing kyrkhu na U Blei toh hak ni ke benta lang ta je so kini kilong kemi kilai tang step haba kilai tang step ki don rangkat kan gejing perkhat
Laingot kilong keme. La tiet ni jing ubi bar laingot kile keren. Wah para long keme bar laingot ke Mary Magdala ke Mary keme juga bagai selimi. Pek. Dengan poi makan hati jing tap. Uni mau kau jing tap di ba. Uni bu krau ba pergi dekat kabasan. Long ba uni mau di bu krau he. Pikin mau mensua ha ketu sing ke bala tap yu Jisu. Lasan lapan skam ya ketu jing tap jing try jing di ko do mau kang be. Kerana lenti kum ki para long kemi nanti dapoi sibit lum teh lum jing tap in le kemno kani gajing ubi ke bang letien ladang yemla ban knyat ban telun tu mau kang sab lut bar khoi ke gajing pekre jongi kum ki long kemi kali kerante lenti la keran kumda manukan ani manukan dapoi hang teh manukan merap ingi lada omnon beriu ban rap ingi ban knyat itu mau bekrau he sab elot kita gaji pekre jongi ni gaji ubi ban pensle ya ujisu nanti kata gaji perkat jongno jong kini kilaingot ki riu kentei ki balai jeno saulum jing tap ha ka porman step jayun dalam poi lum jing tap pat ke bala jay ki on dalam poi ha ka lum jing tap lo ong ba ki lu i kemno bala pentelun no yo yo tau mau pentelun tau mau nanti kerja ke kamba ke bakrau nanti menerangkat ke jing sibun ke jing kili sibur ke jing ardatien ladangi poi makana ulum jing tap ru kani ke jing ubi dingira nadangi melak berkhinyat tu mau kang lene lebar khai lene kini berkhanya hon pai kelas jing kena kerkat ke jing ubi lapoi henry lapoi penpan hapo ulum jing tap la pentelun tu mau kang ya la pentelun kad kom ke gospel ke jauh Matias ki tu ingi long ba mana pentelun yu ni angel utrai haba angel utrai long don ke jing khnyu jumai apala khnyu jumai uni umau khang la pentelun yo uni umau khang tadi ha kani haba kini kelangut ki kentei kila syam la pentelun tu mau khang kila gumno kila rung sepo ayu sepo juglo jing tap kirung bai sak sepo le yo jayo no lung sepo anda ke rung sepo long ba kilio ya uwei usamla busong sekaman song sekaman uwei usamla nang tak bukup ya ka janli ka ba jinsur kila siap ting ru la siap ting mene masdang ki yu ma la pentelun mata basru hapo itai buri busong hatai kedika jai ka ba jinsur ka berli nanti ka berli song kum tai hatai hapo jong ka lum jing tap kilong kemi la kamno kila siap tiang. Nanti, mau bam siap tiang. Apa pun kata apa, lesi mau bam siap tiang. Siap tiang nem. Siap tiang em. Ngakan mau mensuate. Ngakan mau mensuam. Podang kam kena red. La ngai ikit kam jingiaseng kena deh, ke jingiaseng kena. Si esar sau si sajan kum ni. Lani ka si son dia step saya pengkut, ma esar ki mani pengkut, ki miet ki ai. Te ha ta ka sipan ni ong ban ya pengkut nak si sajan. Namar la sai men step kanan ka jingiaseng ka ba la ka jingiaseng ayu reman step ha yang pengkut no se jan miet nanti ong kan kita ki parlok kilisim no pi tu sensar si sepo jaga ye mani le kamno ha ka diga po jan miet pak sim sensar ne kata ka jing tieng kala dan hapo jonga nanti ngala lek komni sepo la pliet ka ga jing khang pliet ka ga jing khang badan sa tai bubu tu sensar tibu sensar namar ka jing tieng marsen plit ka jing khang ta jing khang ro sawat kemni ki latieng ani latieng marwai ba sim ta marsen yo ta kejar sabat ketak marsen ya tak ketak kali nang he i kemri kami badan ni nang kami suki pech ta chemi i bosong wi buriu hati posuki buriu boyang ba phong ka jan boyang snyu ba he ba kam tadi ani mas long ta la ti kemni asu yang sa kemni di la khnyu kemni mam kita ki ba selor ba itu sensar ke lang adu kata-kata lang tadi lang kemno hadina boy ni perlok wan nak sebok kan clean ngata ita pat iwan dia jonga imtip pengalati ngasi yang kemni siwan ong nga ani kata bi yang tu mas long ikam tangan nak kan dia ju tadi nak kan dia ju nak kan dia ju ong tu problem
Fikir pekedit dengan kamu tuang, nanti fikir kedit kena perlu kedit dengan kamu tuang, pelok kedit boleh. Lawan terperlok pati lah, sengaja deh sim tu sensar, nanti. Ladang iting, turn back, kanu ke jingmot ke besnew, nanti. Kini kilai ngot kikentai, berpeli, kilkentai selu jingtap orang karkai. Dan ru ke jingtie kendiat deh. Lapa yang dalam jejak YouTube beriuk, samla bong kejang berjensur ke beli. Hayatin, tikilang kami. Ngatrai na preng jongki long rai lai kedop yu iwe ni tiang ni ksoi udah deh Henry ke ikbajah ni ke para bangai bi ke bajang ni uni u angel ong kemno uni u angel kemno what shit tiang ko kilong kemi baro lai ngot what shit tiang piwan yu jisu ubana nasaret oh ni wat yu jisu ubana nasaret. Oh, piwani Jisu belasak nar pernah. Ha, ni wali Jisu belasak nar pernah. Oh, Ali. Baik. Kata ke jingtap. Kenapa awak tu kesengi ke bawah pentiayu? Ha, ini kenapa ke bawah pentiayu? Baik, kata ke jingtap ke batli. Hang tayu betia. La mipat. Dan hang ni. Ang mana? Ang angel ya kita kira langut kikentai. Kita kentai terpor, nak kata kajing ting, kajing siap ting, kajing kenyu. Lajak lebarok masang tu angel. Lamipat dan hang ni. Gospel kajing lokas li ke ong, balai piwat, yo ubu em happening ke bayab. Pim kemau si, ubu mendong em, haga sengas, ngal sa syak bom sa ting, ngal sana pernah, haga singi balangan semipat. Ong Jisu tak, dia kata. Pim kemau si kata. Kini kilong kami, agak jing ngai kebaret, kebal telat kejengki, ikan mau kayaknya katu kejing ong jeng Jisu munan bau dan pertai, ong kasing kebalangan semipat, tang bag berpeliha kejing ngai kebaret kejengki, ki arta tien sepang kata barakot. Tie Henry hagan ni kepor lo ong bongel lamipat, dan hangni, lamipat o Jisu. Kadai kejing job, Kadi kajing job berkajing kemen ya no, yaki langut kiriu kentai ke belai lang step sya ulum jing tep jong trai jongi uji sukres. Kabening kong ka kamba ke balamat kalau kajing pentilun no yo tau mau kang bahe bakrau bar ka baar kalau ka kubor ka basnu tenan ka bakrau dekat kata ba ulamipat dan hangni ulamipat na na kajing yap ulamipat na kajing tep. Balai piwan banwat, yo em happening bayab. Utrai Jisu jongi dei uba. Hoi ulayap, tang ba imbiang. Hoi ulayap, tang ba simyap, simyap ha kanika mensim. Ulami biang, ulami pat ha ka singi ba lai. Kiwei kinong pen em jong ki jat niam ke ba per layap. Mono yo sngewbha, kiwei kinong pen em jong ka pertai kiwei jat niam ke bang layap kimi biang sisin. Pajios menurut. Dari tang uni utrai jungi Jisu Kris balayap Henry bilang mipat. Kajing mipat kajing kalong kajing kerman ya ki laingot ki long kemi ki rikentai. Laingot ki long kemi ki belek laingot ki kentai ki belek sebelum jingtap ke long kajing kerman ke bela wengno i kajing artatin ke jongki. Bad ka longru kata ka jingkerman bad ka benang pensan bad ka benang penskam ya ka jinget ke jengi kom ki banget how try jengi uji sukres para banget bi ye bad pi ki hap ki beret kerpang na ta jong pi ki kimi ki pa ki badan lagi jong ki kon ki kti menne ha ka sedang ngal ong pi bang em ha benang ka por ka bang pi ki kimi ki pa bidan ha benang ka jing sus ir ha preng kajing su ada tien lagi jong ki kon ki ti jong pi pa ban le skul ban le puli ban le bla ban le tre ban le kta ban le chi kam ki duk jong ki ha ba pi pim don rangkat bat ki hasna jong kajing jong ki para bangai be ye kum ki bat ye pi ki kon samlai pi ki hep ke bret baro kan ni kajing mi par kajing trai jing Jisu Kristus kalong kan ni kan kajing sngus kem ba kumbau Jisu ulami pat ulah job no ega bor juga jingyap ega bor ka juga beman ka bor jo syaitan ka bo persang ya ka ban pen artatien yo persang ya ka ban le don bor yo try juga Jisu hendak simla Jisu la job kaniru kalong ka kubor na ta jong pi ki paras ki parlok ki parakna ye ipi ki long kimi ki long pa ki badon ki kon ki kti
haba PIT shu Jisu PIT ki khon ki kti ki jong pi PIT ila de hau Jisu PIT ka Jingiaseng jong pi hau Jisu ublong ka jingmi pat pinamat ka jing syakram pinam sakut sa apa ka jing artatien pinam sakut sa apa ka jing ka dum jaga jing em ka jong pi hendai pinyu I ka jing kraman ka jong u pinyu I ka jing job ka jong u ka bau ai u pinyo ha ka jing em ka jong pi haba pingat hau Jisu kamu nong pun em ubala mi pat ha ka sngi ka balai un pin job rui pi kum ki kon ki bi et haba pingat pi shania PIT la di hau try jingi u Jisu Kris ublen kyrkhu pi lalu ki baro ki balawan sin ka Jingiaseng nama ka step ai ba kani khubor ka bau Jisu ulami pat donang ni kani ka dei ka jing shisha ba khubor ka ba khrau ka ba u Blei U kwa nama jonga ba jong piru ki ba ngai hau Jisu ba compare ke jinga lemti compare ke bau syaitan u persang la kibor ki jong u ya ka ban pen arta tien ye pi ki mi pa pen arta tien ye pi ki samla pen arta tien ye pi ki hab ke beret ba pinyat aga jing em ka jong pi man ka si pi snow ka jing sep tieng pi snow pi dan ka jing ka dom pi snow pi ka dan kan nu ka jinga lemti jong pi ka ba pim I ka la wei la shai pi ki jing sharem pi I bo baman atak I pi na ka wei klimat si ka wei klimat Hindrei kani kasih ke belakang kasih jaga jingjob haba pi shania haba pi IT haba pi pendem but haba pi IT laga jong ka jing ka Jingiaseng jong pi hau try jongi u Jisu Kris unai pi ka jingjob unai pi ka jingkramen un wengno ya kita ka jing atatien hapo ka do not ka mensim ka jong pi un kendat serut no ya kita baro ken ka jing khangla ka jing ka jong pi hinun ai pi ka jingkramen un ai pi ka jing shai kom ba kini ki laingot ki ruken day ha ba ki rong na ka jing tap ka bu try jing Jisu Kris udan ha ka bala bu yu ki yo I ya ka jing shai ka ba pernai leng bau angel utrai ki I ka buram ka jong Blei ki I ka bor ka jong Blei ba kam dan ka nu ka bor jong ka perthai ka bala ban khangla ka bala pat ban ba ka bala ban pen arta tien lani ka bala ban khangi ka jing thmu ka jong Blei na ka banta ha ka ba ulapa ilo jong khun man shin ka perthei ban pen ime yangi ki bejot bat ke baram kaniru kalong ka kubo nam ta jong pi bat nam ta jingilang baro ha ka bangen mi ni ka start ni ka ying ka jong Blei kom ki kon ki jong Blei bangin mi nang ni om sho ki breu ki bangi sharem re ki breu ki bejot ka jing mi pat ka jong Jisu kalong ka jing job ru nam ta ka jing jonga ka jing job na ka jing bejong pi ma pi ki long ki mi ki long pa ki ba ie ki kon samla kalau ka jing job ki kon ki kti ki jong pi ha ba pi pa e ki ban le chi skol si ka jaka ba per pe ka jing puli ha pi pa e ki shno ki ma ki long ka jing job ka jing mi pat ka jong Jisu kalau ka jing job ka ban ya da ki na kino ka kti ka sangti bar ka jing persang ka jong syaitan ka jong baman ban kni no ya ki kon ki kti ba ka Jingiaseng ka jong pi ai kai nama kata bakani tin ka jong Blei kalau ka bo nam ta jonga kalau ka bo nam ta jong pilang baro ini mi na ka step na kani ka jing jong Blei da ka ba u Jisu la mi pat donang ni u Jisu la job u Jisu la mi pat u Jisu la job na ka ka bo jaga jing tap na ka bo jaga jing yap baru yai im syabam jikot bat syabam jikot u Blei Un kyrkhu pi ki hab ke baret baro khaima Blei Karsan bori pi Blei ai bori pi Blei orang kat bar pi ngat fi pinang long ke syakri ke bakor ke jong Blei ha ko ke si ma la he la san Blei un penang kami pi pinang ki atiar ke jong Blei pinang ki syakri ke bakor ke jong Blei ha ka balang ke jong pi ba ha ka nur ke benta ke Blei penang kami pi na ke benta ka buram ke jong Blei Un kyrkhu ngilang baro bulan sini ke Jingiaseng Blei na ka buram ke jong u amen. Toki hab kiberit fiestona ni kubor. Ista. Ti kublei shibon ba file sha skor bha bat shimi ki bi pastori lahikai yathu ndala poi he yeng bu ka do no jongpi kan long jing kyrkhu nam ta jongpi file shokop bha ti sutana chisha. Ipen pau ka jing songo I pastor jongi pro pastor Synroplang Mukhim ibala ai ka to ko khubor padeng jongi U Blei Un kyrkhu pi pastor ba de ka jing shakri ka jongpi ya ka kam ka jong u ti pastorin mi nang ni naga balang jongi idon sakui ka program pat bale thu khana sha ka Balang Presbyterian umprop ti sa le dag basok pastor ma phi lembat I
we rang bai buan rangkat bat phi U Blei ke jingsuk undor rangkat bat phi ngi penpau ke jingsong ru ye I organist Mr. Dameshwa lalu bat ye I nongelam jingruai Mr. Embelim ngam ngi penpau ke jingsngo ru ye kini ki perlok samla ki bakmi ye kini ki jingring dur nak bentak ke YouTube bat ki bapai ke sound hoi ki balai trishitam ru ban penitana de mane de kini ki sentio de kini ki jan U Blei Un kyrkhu kar hai phi ye ke jing shakri ke bakordor ba phi ai ye ka kam ke jong o Tiga ni kapor ngin ya penwai no ke Jingiaseng ke jongi bat ngin sewan biang nak bentak ke Jingiaseng shibiji shiteng bat ngin ruai ke jing ruai ke ba prapo pra bat hadin ke jing ruai ngakerpat ya I teman besan ai Balang wan swet ba in sngewbha ban sa pelat yangi de ke jing kyrkhu penwai usim boneng lami unong pen im ki brio da burom pernai hi na ki bayap lakieu Shaneng lakieu unong ba kle ban kre ka yeng shong ne yengi ka jingruai ka ba prapo pra Usim boneng lami unong pen im kibril Dapurong pernai hina kibayap lakib Shaneng lakib Unong bakli ban kre kaying shong ne yangi Liu kut barokin me Naka jing dum jing yang Hadur utrai jong kibla Kop da jing bom yang Kinsa yo kil Shala utrai shong lembat uhasong lemwai Haba perke on tan Bats pa bayo pate In rewai kababang lang Mi usin boneng Dapor ka jing Lipat jong umakilami Panom yap syong Thưa ni wai ngi ai ngo yemi ku kan rat yang ri jing shakri ka bang yo han ka step ka bang ka sngi ka bang kin mau ya ka jing job thiau ka jomi ya ka jing dum ya ka jing yap ka jing tep kyrkhu ku try ir ka kubor ka bu shakri lon ra han ka por kan ka bor yangi bang dan ka jikar ban ka baskem ho Jesus Christ ba im ba wai im na bam chukut shabam chukut Kajing ai dap yang Jesus Christ, kajing iba jubli pa na bam chukut se bam chukut. Kajing slok pathiang chat bor, jong men sim makut. Ni lai kajing kiwei blei, kire shong sa bat ngi iba na kiying ba katang ko jami. Lem ba kiru ngal klang sak la ka pathai. Iba mani ba shakri yang ka singi barok ko wei. Naru mentas ki bam chukut ru. Amen.